ki kerwok kobor balami apok kirsan social media ha kene ka dorbar jongka khasi hill autonomous district council kabadairu ka dorbar kabanongkong bala shimti da ka isi batmai balelam khmat da seng voice of the people's party VP ha ka bangila sakhi ba ka ne ka isi ka la sha ther bat la sha kharwit tang ha kaliang persha kham tam ha unong ilam kaliang persha ubadairu MDC ka sora uba title star wel khan kumju ru ha I kongres meri kharpuri tongin ya sngap ya kini ki kerwo ki belami apok kirsan social media ki pa ongkumni unong ilam liang persha MDC sora ulberten ha kilat pathai ko bo ba un kendang yak executive committee lane isi batmai halor ka jingyok kamyo jam gi khon samla jaj bakadai kata kapang ngasu kwa tip te hakapot jong pi kum UCM pitep kam kumno bat hakano korkom karno ngut piladep them mano kita bayo mano kita ki ba pitep kam hake HDC hakato kapot jong pi hato pilayat kat kum ki kendon penrungkam hato don kendon nepidon laki jong ki kendon dangbun ki jingkeli sajubab tangkine kendian ladang ak tai lei saya ka jing kentiu kerdan promotion sia kinong trai ke HDC pinjengan hitiau ka jingkeli ki MDC liang persha menta khamtam iba taitos bat kongres kalong thik kumbaki kali yaladehi ne ya ka isi barim ka pamaki kidon bat long kli do ngakwa bantip balai iba titos isnews longo bayo thau isi ka WP hake HDC ka jingkren jong i kalong thik kumbayu rot yaw pat ba bait uba penjob don borom ya ki MDC WP ngite ngilati kenaban kemen ngim sngeulongo shu ya kane namar ngijit da kajing shania bat karukom kabadai kine kidai ki kato kane ki karwo kubor ki balami apok kirsan social media halor kajing sha karwit tang jongka isi batmai kepadang shibanai tam ai bala shimti da kaseng voice of the people's party VP ha kaleng persha